Ka Salm kaba 40. Ïa u rangbah jingrwai, ka Salm u Dabid. Nga la ap shah slem ïa U Trai, te u la dem ha nga, bad u la ïohsngew ïa ka jingkang jong nga. U la sei noh ruh ïa nga na ka thliew ba i shyrkhei, na ka dewbyrtha kaba ktieh. Bad u la buh ïa ki kjat jong nga halor u mawsiang, bad u la pynskhem ïa ka jingïaid jong nga. Bad u la buh ïa ka jingrwai bathymmai ha ka shyntur jong nga, ka jingïaroh kein ïa U Blei jong ngi. Shibun kin ïohi ïa ka, bad kin sheptieng, bad kin shaniah ha U Trai. Suk uta u briew uba pynlong ïa U Trai ban long ka jingshaniah jong u, bad ubym burom ïa kiba sarong, lymne ïa kiba phai noh sha ki jinglamler. Ki long shibun, A Trai U Blei jong nga, ki kam kiba phylla kiba me la leh, bad ki jingmut jong me kiba shangi. Ym lah ban buh ryntih ïa ki ha me. Lada ngan ïathuh bad kren ïa ki, ki kham bun ban ïa kaba lah ban ñiew. Ïa ka jingkñia bad ka jingainguh mem sngewbha. Me la plie ïa ki shkor jong nga. Ka jingainguh thang bad ka jingainguh namar ka pop mem shym la pan. Ynda kumta nga la ong, ha khmih nga la wan, ha ka jingkhliap ka kitab la thoh shaphang jong nga. Nga sngewbha ban leh ïa ka mon jong me, A U Blei jong nga, bad ka hukum jong me ka don ha ka dohnud jong nga. Nga la pynbna ïa ka hok ha ka jingïaseng bah. Ha khmih ngan ym khang ïa la ki rmiang shyntur, A Trai me tip. Ngam shym set ïa ka hok jong me hapoh la ka dohnud. Nga la pynbna ïa ka jingïaineh jong me bad ïa ka jingpynim jong me. Ngam shym buhrieh ïa ka jingleh isynei jong me bad ïa ka jingshisha jong me na ka jingïaseng bah. Wat khang ïa la ka jingisynei bajem na nga, A Trai. To ai ba ka jingleh isynei jong me bad ka jingshisha jong me kin ri pynim ïa nga ha la ka sngi. Naba ki jingpynshitom ki bym lah ñiew shuh ki la ker kut ïa nga baroh sawdong. Ki jingleh bymhok jong nga ki la lap ïa nga, katba ngam lah shuh ban khmih. Ki kham bun ban ïa u shñiuh ka khlieh jong nga, bad ka dohnud jong nga ka la ïeh noh ïa nga. To ïa sngewbha, A Trai, ban pyllait ïa nga. To pynkloi ban ïarap ïa nga, A Trai. To ai ba kita kin ïalehraiñ, bad ba kin ïalyngngoh lang, kiba wad ïa ka mynsiem jong nga ban pynduh ïa ka. To ai ban pynphai da dien, bad ban pynjah burom ïa kita kiba sngewbha ha ka jingpynsniew ïa nga. To ai ba kita kin long kynjah namar la ka jinglehrain, kiba ong ha nga, kok kok. To ai ba kita baroh kiba wad ïa me kin shad kmen bad sngewkmen ha me. To ai ba kita kiba ïeit ïa ka jingpynim jong me kin ong ha la ka sngi, to ai ban pynkhraw ïa U Trai. Hynrei nga long uba duk bad uba kyrduh, bad ma U Trai u pyrkhat ïa nga. Me long ka jingïarap jong nga bad u nongpyllait jong nga. Wat pyntud shuh, A U Blei jong nga.